la song shit bha ha kapos tang stay over the thabi kibut khat noi me he la kan jajar menta kalapoi biang kapor ban ye song shit biang ngidang kan mau baro ngatrai yak ei kepala ja ha ka apo terik ko ki pai ba no song chidong jong asoyong constituency ha ka de kapor ngamut banong ladang ilamat ijing susi ha kine ka apo terik ban yang sama ijing subha ha ka khalai terik jauh menai me par lebih habang ayat habang ini election jong ka de asoyong constituency ngidon riungot ki kandidat sangot ki kandidat kidai kibadang thamai sudah kibadang sumi tang hakade ka harjar khatpha kaba phla kalong ba kiwei ki kandidat balai kim ju yakan tho ya kiwei pat ki kandidat ngayo seu kan sya balai na kaliang ka parti NPP kabla kan tho baik yai baba pup jongi u kandidat jong UDP kai kadau nama lai thu pa unsa syarem hai bapu ha ka de ka kenti ka pamanta ila kan tho bai bapu nor imdon sanshu ila sakiwe jaka pitim ong kumno dawan sakine gidong kithan jo pi wong nakatai ka walang omdon briusu dawan sa soyong narang sken don briusu dalai sakrang paduang kumno nawalang na kine kirang sken na soyong baro don briusu hato ngingim dai gibreu hato kita gibreu jong pasal mungkin gibreu ngada we pi kat bak kidang keren ngidang lang kat bak kidang keren ngidang lum na kapor sya kapor wong kumne wong hangtai walang kar pue terik wong ba kapati UDP kat badang mi skidang hap Islam brop si brop nga suang kumne ngan si jubab khendia pideu slav larim na kapati NPP pidang hap brop si brop na kapati UDP kadai kabadang selung thamai dai ba sensar idang seiman kasngi kajin jom minyo na seu bania we pi ko ki pai ba bios ngau ya kadai ka tendong pensawa lada phim kersyan ni ba SDR hakpor ki beladep ngau ba kersyan ni ba pup menta kito ki badon lupa haka ki bela kersyan ni ba SDR ngau ba dia don lang namar ibot ijok pi ibatang sibut imahe na jrong insakerku lada pi peno sibut ha ka bom na ka bentaban penjob ya iba SDR ublei insakerku ya pi bar ibahe insakerku na benta kayin kasem ka jong pi hakum ka ne kapor ngimdai ban klet ngilamat ijing susi ngin sayo ya ka jingkben ber ka jing subha bagin syat ha ka khalai terit tanumar kata ngimdai benar tatin ngilati kena bagi job baik nadu mapneng walang madan mitau polling station lajsdat lingkoi jaut dan tring polling station ngilati kena kini boro ngin job baik wat artatin job baik ai kin keren kat bagi keren kin la kat bagi la kadang mi kisngi ka NPP kaladang duna tanumar kata kau ki pai ba bai jong ka de ka thain rasken ngamot bani wer bat khot ya pi phimdei man snap ya ki kitin ki ba ki jeler ki ba ki wan badong bom don briusu ngin sapek ngadengam kop bat ngalati kena na katai ka dong ka thain jongi ngin job baik lada phinang de phin job baik khalai tarik khel pa ka jing sat ha ka te kasngi rojar baik tanamar kata kumbong na kaliang ibadu preston menin kasngi bau haka sngi yu plong we lekot ngayo sngi wa pai ling bagi mobile on kumdo hak sngi sajai ngila tip bangin job baik tang bangi dei ban job henriu hajar seneng kata ka de jing keren ila kumbakla namar lati kena riu hajar seneng insyaallah baik u kandidat jong ke NPP ngin job baik tanamar kata kada por ngak klet ban peni thu ila de ngade ba LDS like thman tai walang bar haju por ngade rang ba snong nadu ar har nyeu ngalang rang ba snong
tengah tre lagi kam ngala tibha habire ke politik sebab kum juru hawar hajar khatra ngakersian ya iba juda ngade beriu ngamju pe parti lande ngape yang nunu beriu bala kampiang bala kamnang kamsat ubar don kasat ngape ya kum kita ki beriu bani alam yang ni tanamar hakne kum bakla na duar hajar khatra ki paiba jong soyong ki plan kila penjob ibadah samlen ulong banget penkelai ya ka soyong konsuensi kai ka jingkela ngatrai pitip ka jingkela kadai tan kadai gawe mulai long ban penkomar hak isnong ki tau kabar ka jingkela kalong lada ki paiba ki phone unura ya phone dalele ruem dai dem kata ka jingkela kawan ya kabar paiba kila jenjar kila sosat hadu kata-kata lagi phone ikam bae jenjar ngatrai unumra ngala kersyani I hawar jar khat kendai yo ba sel ba ji tre ba samlen ulah khanya ngak gue na kiru orang ba rei danga phone unumra ngatrai piru piaktip ya kata tanamar kata ada por ngaseu ban khat pani were pi anu penjong ya jingkren jonga matong ni ailang ka jing kersyani ba sensar ada por kajing job jong iba sensar ba kajing job kade ka jong pi kajing job jong iba sensar kade ka jing job iba SDR bat kum juru swa bagar song ngaseu balai kumlei pi baro iwe pi we bladon kamen sim kajing e WhatsApp be ha kabor jong isbai rupa namar hakine ki por kin sadon ki briu ki bawan haki tengkong yeng ki jong pi ngayos ngeu ya kajing keren jong boy presiden jong na saron parti wong bang ngimdei ban thia ngimdei bandem nadu kasih sajain syakmat hato lada kine kim thia kim dem shano kin poi kan cinta poi kata tarik tempo dio kai ke banjai ki lada kim thia kim dem ngita ki pai ba lada kim thia tang simir du das ngeu kelak tam dei kine ki briu jong parti NPP kim thia kim dem don bok ngini thia ban ngini tre ka por tre la ka jong ka por thia la ka jong te ki parti UDP ki nong kerchan barok ki jumi ngini tre istom ngin thia ka por thia ngin tre ka por tre ngin penjob don burong mi pai ba aka chpau tre naman laki tengkong yeng jopi himdai bana jing kerchan tang la yeng lese piong bom yo pisangan num lek tebut haba phila kerchan lai dak step yeng lai jong kilan ke jopi John ni ka sap jopi pai hangdo ka don kadur ka jong bom nyon yang bodam ha persya jong bom kandal riu pit kabut jopi kala lek se ka bom kata kabut haka khalai tare long balakhe ngin yo bani sat kemen haka khalai tare te swaban petkor ka seu sai sir malai kumlai pi baro iwe pi iwe bala wodon haka deka jingalang menta bang ini berta laisir lewat haka dur ka jong bom ban eda wer ngiu kum kadak bangin kensiu haka deka por ya ka parti UDP haka bom kumlai